Ka Jal Jeevan Mission ka kor um ha man la ki thliew ïing ha baroh kawei ka ri India. Ka Jal Jeevan Mission Ri Bhoi District lyngba ka tnat SEPHE Ri Bhoi Circle ka khot sngewbha ïa baroh ki nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi ban rakhe ïa ka World Water Day ha ka 22 tarik u bnai Lber 2021 da kaba shim bynta ha ki lai tylli ki jingïakop. Ka marathon na ka bynta ki shynrang bad ki kynthei ha ki kyrdan junior kiba hapoh 15 snem bad ki senior kiba 16 snem shajrong. Ka jingïakop thoh slogan halor ka phang kaba ong Tyngkai ïa ka um. Ka model exhibition halor ka phang kaba ong Pynneh ïa ka um, pynjlan ïa ka jingim. Kiba kwah ban ïashim bynta kin sngewbha ban pynrung kyrteng ïa lade da kaba phah ïa ki kyrteng, ka rta, ka jaka sah bad ka kyrteng jong ka jait jingïakop kaba ki kwah ban ïashim bynta da kaba phah ha ka WhatsApp number 7638902076 lane 9362228054. Lane phi lah ruh ban phah ha ka email ribhoijjm@gmail.com. Mynta ka sngi ka 4 tarik u Lber 2021, na ka liang ki nongïalam jong ka Raid Nongkharai Nongpoh Sirdarship Elaka, ha ka jingïalam jong u Lyngdoh Raid u Bah Moses Syngkli, ha ryngkat ki longsan ki mansan jong ka raid, ki la lum ki la lang ïa ki nongïalam shnong jong baroh ki 15 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong kane ka raid. Ka jingthmu jong kane ka jinglum lang ïa ki nongïalam shnong baroh jong ki 15 tylli ki shnong ka dei na ka bynta ban ïathir ïathaiñ ha kaba ïadei ban pynneh pynsah bad ban pynskhem ïa ki rukom synshar khadar shnong kaba tynrai katkum ba la buh da ki longshuwa manshuwa, bad kumjuh na ka bynta ban ïada ban pynneh pynsah ïa ki dieng ki siej, ki um ki wah bad ki doh um doh pnat kiba long ki bynta kiba khraw ban pynneh pynsah ïa ka jingbhabriew jong ka mei mariang. Na ka liang ki nongïalam raid ki la kyntu ruh ïa ki nongïalam shnong ba kin long kiba peit pyrman bha ha kaba ïadei bad ka jingpynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap ha man la ki shnong ki thaw, bad ban peit ban tohkit bha ruh ïa ka jingwan shong shnong jong kiba na kiwei pat ki shnong, khamtam kiba dei na kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki trai jylla. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ban sakhi ïa kane da ki nongïalam kiba rangbah jong ki hynñiew tylli ki kur, kiba kynthup ïa ki nongïalam jong ka kur Maring, ki nongïalam jong ka kur Lapang, ki nongïalam jong ka kur Nongkynum, ki nongïalam jong ka kur Makri, ki nongïalam jong ka kur Syngkli, ki nongïalam jong ka kur Timung, bad ki nongïalam jong ka kur Taro. To, ha kaba ïadei bad ka meeting raid jong ka Raid Nongkharai, kaba ngi ju pat man ka por snem, shisien shisnem, ban lum lang ïa ki 15, 16 tylli ki shnong, ha kaba ngin ïasyllok ïa ka bha ka miat jong kane ka raid. Ngim kwah ba kane ka raid kan don ka jingpher jingmut, kane kan don ka jingbakla ha ka rukom synshar khadar. Te kane ka raid ba ngi ju pynlong man ka snem ka dei kaba la buh la seng naduh ki por ba mynshuwa, ki por myndai. Bad kane ka jingsyllok ka wanrah ka jingïatylli bad ka jingïamir jingmut, ka jingeh jingshon jong ki dorbar shnong bad kumjuh ki dorbar raid. Haba ïadei bad ki nongsynshar jong ki dorbar shnong, ki dorbar shnong ki seng la ki jong ki rangbah shnong man ka por, ha ki 3 snem 4 snem. Hynrei ka dorbar raid kane kajuh. Hynrei ngi lum lang ïa ki baroh ba ki dorbar raid, dorbar shnong ka hap hapoh ka jurisdiction ka dorbar raid, ki hap ban wan ban ïasyllok na ka bynta ka jingeh ka jingshon jong ki shnong ki thaw. Te halor kata ka nongrim, kane ka dorbar raid ka ïathir ïa phin pa phin ïa ka khyndew ka shyiap, ka longshnong ka longthaw, ka riti dustur kaba la buh da u longshuwa manshuwa ban pynneh pynsah ïa ka. Ngim lah ban ong ba kata ka jingpynneh ka long tang ki ktien, hynrei bad ki kam. Ngi don saw rong saw kum ïa kane ka Raid Nongkharai kaba kynthup naduh nangtei na Umparli haduh Umshangi bad khappud. Kane ka raid jong ngi ka long sha sepngi ka dei ka Raid Mawton, sha mihngi ka don ka Raid Nongsoba bad ha ka phang shatei ka don ka Raid Nongpoh. Bad shaphang shathie ka don ka Raid Nongkharai kaba la ïaphiah na kane ka raid hi kaba long ka pok ba ka jurisdiction jong u Syiem Mylliem. Ha kane ka raid kaba mynta ka sngi haba ngi la ïakren bad ïathir bha ka long bad ki rangbah shnong bad ki nongsan mansan kiba don hynñiew kur. Ngi la ïathir bad ïa pyrkhat sani bha ban pynneh pynsah ïa ka khyndew shyiap. Ka khyndew kam roi, hynrei u briew u nang roi bad u nang san man ka por. Te ka daw ngi la ïakut ïarai mynta ka sngi ba kane ka raid jong ngi kam neh kam sah. Ym dei ban leh kulmar, ban die pathar ne shalan kulmar ïa kane ka khyndew ban pynlong ka markhaïi ïa ka. Kata ka dei ka jingthmu ka rai kaba mynta ka sngi la ïakut ïarai ryngkat bad ki rangbah shnong, ki 15 tylli ki shnong bad ki longsan nongsan jong kane ka raid. Haba ïadei bad kane ka khyndew ka shyiap, ngi don ba kane ka raid jong ngi ka shim khia baroh katta ban pynneh ïa ki doh um doh wah, ban pynneh ruh ïa ki khlaw btap, ban pynneh ruh ïa ka environment kaba ka sorkar ka thmu. Ym dei ka jingthmu ïa ka sorkar, hynrei lada ngi neh ka bor ïa ka mariang, ka jingmyntoi hi long ïa ki nongshong shnong jong ngi bad ïa ka ri ka raid jong ngi. Ki khun ki kti ki pateng jong ngi, lada ngim sumar ïa ki baroh katta, khamtam ha kane ka por, lada ngi thang kulmar, pynjulor kulmar, ki khun ki kti jong ngi kin ym ïohi shuh ïa ka lawei jong ki. Kita ka dorbar raid ka angnud bad ka da buh ruh ïa ka kyndon man ka snem ban pynneh pynsah ïa ka bor jong ka mariang, ka mei mariang, bad kumjuh ruh ïa ki sim ki doh, don hapoh ki um ki wah ruh kumjuh. Ha kane ka sngi, hadien ba ngi la ïathain bad pyrkhat sani bha ba ki nongshong shnong jong kane ka raid ki la don haduh kumba 8000 ngut ha ka san tylli. Katba kane ka raid ka dei ka raid kaba rit bha. Te kane ka raid kaba rit bha, ngi la kyntu kynpham ngi ki rangbah shnong ba ngim dei ban ïa khot ïa wat kulmar ïa ki paralok nongshong, namar ka jingjia bad sohsat ka don ha khmut bad ka wanlam ka jingeh ïa ki nongshong shnong kiba la tang kiba la don lypa. Te ngi la kyntu ïa ki rangbah shnong ba ngi ïatreilang ba ngim da khot wer than ïa kiwei, lait tang ki daw kiba biang kiba kum u shongkha shongman bad kum u kha pyrman. Bad ngi la buh ruh ka jingkular ba ngi ïakut ïarai ban pynneh pynsah ïa ki shnong ki thaw kiba rit ne kiba heh ba ngin burom ïa ka riti dustur ruh ha kane ka sngi. Khadduh ïa wai da kaba burom ïa kine ki longsan kiba trei ka kti kamon kti kadiang ba kane ka raid jong ngi, hadien ba ngi la ïaid ïa kine ki 16, 17 snem, nga sngew ban ong ba kane ka raid ka la khie im biang bad kane ka raid ka don hi hapoh ïing Sirdarship Nongpoh bad kane ka raid ka peit sani bha ïa ka imlang sahlang jong ka shnong ka thaw bad ka ïa ka jingmut ha kane ka shnong ka thaw. Dang don ki shnong hangne kiba lah, kibym pat ïa patiaw ban burom ïa ka dorbar raid. Ka dorbar raid ka shim ka jingkitkhlieh ban pynbeit kita, hynrei dang don wei ar ki shnong ba long pyrshah ïa ka riti dustur bad imlang sahlang ha kane ka raid ka jong ngi. Te kata ruh ngi khot ngi wer ïa ki ba kin don wan noh ba ngin pynbeit, ba ngin treilang khnang ba ngin ïoh ban im suk im saiñ hapoh kane ka raid ka jong ngi. Te nga dap da ka jingsngewnguh ïa ka dorbar hi baroh kawei bad ki longsan nongsan, ki rangbah shnong, ki secretary shnong bad ki member shnong kiba la shim bynta kane ka sngi ba ma ki ki long ki nongkyrshan ka kti kamon ka kti kadiang jong ka Raid Nongkharai ka jong ngi ba ngin lah ban pynneh pynsah ïa kaba la buh la seng da u longshuwa manshuwa na ka por mynta bad ngin nang ïa pynneh shuh shuh ha ki sngi ki por ba khublei shibun.